kapang jong ka jingis lok bangala siyam magani kapor kalong nakashiti kabanang kong upol syaki Tesalani kalnong kabasan kadkot kabakat kendai ki kentin ki baong kumni wat penlip no yaw mensim ki para banget biit layatu baka nong ba Tesalani kadan hakari Makedonia haka hima balaseng daw Alexander kinong syong snong haka ki kentop ya ki jiw bat ki gentil kajinglong jong ki brio hang ne Tesalani like no na ki jiw layatu bakilong ki ba mane blay tau bat ki ba im haka jing tala baharukam upol rengkat bat ki para baya trilem batu kum usilas bat Timothy kila seng ya kabalang ha Tesalani layatu bakila syak penshitam ha Tesalani hakijiu kat hadu bala penlong yu pol baun petno sya Athens yaki Kristan ha Tesalani la penshitam ben tang namar baki nget yu Jisu ki para banget bi ka Bible kayatu hapadang kajing syak bamben hapadang kajing syak penshitam ben danru na pedeng jongki kiba yaisha bat kiba nget scam ula tho ya kani ka shiti ka banengkong nakoren la kumno hakasnam ka basan phau hadin jong Chris hadin bola de pantho ula pha au silas bat Timothy sya Tesalani banyarap ya ki dekat jong ka balang bakin yang scam hapadeng kita ke jing syak penshitam ben kum ta ula tho kum ke jing kentu ban ai ke jing hikai ban ai mensim ye ki dekat jong ka balang ha Tesalani namar dan na preng jong ki katu kat ni ki bala yoben ye ke jing ai jong mensim kila kentat ye ka ketin jong utrai leng bakin nong ye thu lupa kum tau por u kentu ye ki ha ke jing sokhya jong ka mensim wat penlip no yaw mensim ngilak ban kelih kani ko por u mensim bakut ki para banget bi u mensim bakut dan jing sedang bat jingkut ula dan lepa wat nadu shwa ban tau ya kani ka perthai hakapor baka perthai kalalong ka baklem dor bat ka basuda ka Bible kayatu u mensim u blay u dakhi halor ki hashwa bu jisun ki no shabnang ula aya ke jingkular hala ki jong ki senran uang kumne ka mento ya phi banga ngat lek no namar ladang ngam lek no uta unong pentengan unamwan hapi Henry ladang lek no ngan pa ya u hapi kani ke jingkular ke jong tra Jisu ka jah ka sni Pentekas mensim bakut ulawan hiar hapadeng jongki bat lapan yaso kumbalai hajar ki mensim syaka balang ki para banget bi haka Bible ya mensim bakut la ringdor la nelapan yaseryim baulong kum kading haka jingyalap jong uyaknes nong penbaptis uang kumni uta ubawan na din janga ulong kam krabor yanga uta ken penbaptis yapi daw mensim bakut bada kading kisnran ki jong Jisu anda habalapoy kasngi Pentekas lapen pau hakiki tli ki bapak penat kum kading de kala jong halor way naki ong ka Bible piju petu ne em ki para banget bi ki artli ki jinglong jong ka ding kilong kalong ka babamdu bat ka bapur na kaway ka jaka siya kaway pat lada ka pnyang ka don hangta kan me lanikan kemding bat kan pur siya way pat mensim bakut ulong ka ding bapen keladur
jong blay ulang ka ding ba ay ka jing sha jong blay ka Bible ka ang ublay jongi ulang ka ding ka babam do no umensim bakut ulang ka ding babam do no jong blay unong ruai shemensim urwai ding bantang ka pop ka donut haduk bandalut kan trei kam lip junam kat basa ublay kane ki para bangay bi kading habakaing kapen keladurlut ya baro piju petu na em ya unar tersuding ladang ilapu slam hakading ngin yo i dalaki jongki khamat baun long basaw hang hang habang ipek pa yo ngin yo i diki khamat bakading kasyong lani kame hau ne unar batersu haba pidan rengkat bat utrai Jesu la pendap do mensim bakut la pen kelador yang ina kapuram syakapuram angka Bible layat hu syuk ki para banget bi mensim bakut ulong ru kading bapen kubor jong play Jesu haswa bu kiu no sebeneng ulah keren halaki jong kisnram jong uang pinyo diang ya kabor ondalawan mensim bakut happy ha kasip pentekas lapan kubor yaki hato pim kwa ki para banget bi banma ya kani ka jing pen kubor ha ka jing em jong pi ublay te kwa yang ibaro bangin pen baon pen kubor yang i kum ki khun ki jong o tong ni kali shu kum nong is no tho habaong wat pen lip no yo mensim bakut lane balai bang nyem dei ban le kum ta habang ipen don kam ye kading kat bangim pat daplut baro ki jing don kam jongi ngiju ong yano riano wat penlip lane wat te ya kading haga ketien grek ka kentien penlip no kamut penkut pendu ban penyap op dan kabakangkut kading kan omme ki para banget bi ladala kangkop ya ka hau bol uyo i kaba penlip no yo mensim kadai ka kam kaba play so si e hadu kata-kata ka e kaban jayangi ladangi penlip no ya ka jing trei jong mensim bakut ha ka jing em jong ni kalong ki para banget bi kumbangi the ya ka lene kumbangi berat ya ka jan ka baji ha ka ding ka ba me piju pe tho na em habangi weng laningi penhap no yok sai syarak ubalame ding lane ubalaing kading kat salib no kipara banget bi kaba penlip no kadai ka jingweng jong ni ya ka ding jong mensim bakut kaba me ha ka dok nu jong ni kamudru bangim ailat laningim sya ya ka ei kaba mensim jong blay ukwa hangi banle tungin sothu ya kani bau mensim bakut jong blay ukwa shibun ki bakrau banle ha ka jing im jong ni kala banlong ha ka jing im jong ni shimat ha ki dukat jong kalong ye ka baken thop yok pa ka kemi bat ki khun bat ha ki dukat jong ka balang ublay nang bau mensim jong ukwa banle shibun ki bakrau hangi ladangim ai jakayo kadai ka jing penlip no jong ni ya ka jing trei babha jong tongin ya kali syu hakani ka por kumno ngit penlip no yo mensim bakut ka syarak habadan ka umpniang ha ka kulpi kame bat ka ai ka jing syai ka badum lada omdan ka umpniang
kanom la ban ai jing shai lani ka ding kan om me lano ru ka Bible ka yathu kisan ngot ki thei suti ki babe ki la ong hakiti ki bastam to ai hangi na ko phniang jong phi naba ki syarak jongi ken salib ki para banget bi tongin kan mau ya kane ka dono ubriu ubau mensim jong blai ula lep no dei ka dono ka badan hapdeng jong ka jingdung jong ka pop bat usoita ladalar ngat no ka phniang ka baken jaman sim na ka dono ka jongi ha ka jaka jong ka jingshai ka don ka jingdum shisim balalip no ka jingshai ka jingim jongi kalong tangkum ka frame lani ka shinrong jong ka syarak ka tang uksai klem ka phniang dei na kani ka daw ki para bangit bi bakalong ka badon kam yaw kristang baunyai pendap ya ka phniang hagi kulpi jong ka dono halakas ngi ka jing yoben ya ka jing trei ba pla jong mensim bakut ka lenti ka banungkong bangi penlep ya ka jing bangi penlep no yo mensim ka dei bangim nyokor ya ka jing trei ba pla jong haman bangi persyang ban kentan laneng yele persya ya ki dak kishin bat ki jing pla lani ki jing ai ki jong mensim bakut hangta ulip no nangi haga gospel kat kum Matias kat ar puar hadu lai puar Jesu yathu habaki parisi kelas dang ban ben lane ban kren ben ki jing trei jong mensim bakut do bel sabul Jesu ong haki kumne bat uno ru ubakren ben ya ukun ubriu ya utala ban ma Henry uno ru uban kren ben ya mensim bakut ya on amma hakadi ka perthai lemne hakata ka bansawan kajing bom ko ngu ya kajing pasiaw lane kajing btha jong mensim bakut kala ru ban penlip no ya ka ding jong mensim bakut hangi daki bakum kini ki ai kum kajing snows kan kajing snow dap subyang jong i hakado kajing kius kong jong ka maladi kini kila ban penlip no ia ka ding jong mensim bakut nganget ki para banget bi bangi ma ia ki kamba ki ba pla ki jong blai ki ba ulapan pau ha ka jing im jongi yele kat bala bangin om penlip no yo mensim habang ia kendo ia ka jing kala ban long kum ha ka jing pang ka jing shitam ha ka ngausi ka khuslai ka jing dro no ya ki ba thon ka jing sa kon swet sa riu kon thai bat ki ummat jong ka jing em habang ye kendo ye kine yele kat bala bo mensim jong blai unom lip no nangi hapden kine ublai kwa yangi bangin kamjan yu ki para banget bi layathu kasara Flower Adams hadin bakalamat shibun ki ai ha ka jing em kala shongkop bat kala tho ye ka ni ka jing rwai kamjan ablay yame ha ka de khat ka basau ka sara flower karwai ha ki jing janjar de kamjan ablay yame kamjan yame ki para banget bi ai bangin ko ngu batsha skor ya ki jing pasiau jong mensim bakut lahapden ki mau siang jong ka jing em ki bang ye kendo man lakasni ki para banget bi ha ka baken jam sim shu ka ba penlip no yo mensim ka thauru ya ka jing pen sosi jongi yo kala banlong da ka ktiin ka ba mangingi kran da ki kam ki ba mangingi le bad da ki jing long jing im jongi
usngaw si ru lada usyam bahaka donot ka jong ubriu kadon ka mensim jong ka jing sarong bat ka jing kwa ya ka buram pertai kumta wat syukur no yu mensim bakut lada ngi syukur yu kalong kumbangi le kai bat kading bat ngin samen sao laningin saing lada ngi kwa ki para bangit biit ban pensa lane ban sumar bakading kan yai me wat pen snopsi yu unong rwa shemen sim urwai kumne ngalapen snopsi yu men sim baku jong me ngapla laten juru hajing sya slam blay wat kentan hianga upol uhikai yang iwang to wat pensngosi piyo mensim baku ublay dau balashon syab yapi hadu kata kasni kajing sius pa ban penlip no yo mensim baku kadai kamon jong ubri kam dai kamon ka jong blay habangi penlip no yo mensim ngi kentat ye kajing shisha jong kaktin da ka bangim tre ban pediang ye kajing syai jong ka bahkan bekno ye kajing dum jong ka pop bat kajing bom ko ngu ki para bangai bi umensi bakut ukran hakirukom ki baper hakajing ye tip lam jong ka donu jong priu yo u bun sin ngi penlip no habangi pen khan laningi le persya ia kajing ye tip lam ka babha kabakran hapo jongi umensi bakut ulip no nakajing im jong ki banget namar ki syak job no hakajing duai bari lane hakajing duai bajar jong ki way ni ki syakri jong blay u harbat lok years uang ngi penlip no ia ka ding umensi bakut nakadok no jongi daga jing le bom sut nyau neka jing le sting haka jing duai bat haka jing pule ya ka ketin ka jong play tong ya keli ki para banget bi katno kapor ngi penlut ban ya gran bat ublay haka jing duai katno kapor ngi penlut bang ni slok jar bat ublay lang bakani ka ketin ka jong o lada yalam yang ido mensim ngin syam ya lade ka jing duai haka por ka jar kalong kabatiang kum karaungap ai bakadok nu jongi ki banget kandam kamon banduai klem daput ka mensim jong ka jing bo teng bat ka jing ai daw ya ki bangi klet ban le kalong ru kalenti ban pelip no ya ka bor jong ublay baula ai hangi kadai yang ki para banget bi bangi dia kesan bat bu hakamat ya ki jong ka hima ki benang ki para banget bi kadai ka mon ka jong blay baya baro ki banget banyai penme bat pendap hagi do mensim bakut kadai yang i bangit om penlip no yo mensim bakut namar upen syai ya ka ketin jong blay ka kamram jong i kalong bangin yai terang bangin yai sliang ye u haki por baro u petras uang kum ki khenlong badang kha to phin kwa her ya ka basngur kadut ka badai mensim khnang ba phin yo sandaka sha ka jing pen em kadai yang i bangin om pen lip no yo mensim baku jong play namar ukwa banyalam yang i syakamon jong play u Jeremiah uang try ngatip bakalanti ubriu kamlong hauhi kamlong haubriu ubaya ban penbet ya lagi jingjang unong rwa syem si urwai kat ki balaya lam mame kilong ki khun ublay yalam yang haki jing dabor ka jing ai yau mensi makut lapa daublay ban beten bat ban yalam yangi u ai hangi ka ding jong mensi
Banlong ka jing syay hagalentiyan jong ni. Kaday yang ni. Bangin ang panlip no yaw mansim bakod. Namar uay bor yang ni. Upol habaw Krisyan hagajing duay yaki Kristan ha Efesas uang. Nga pendam yalaki koksiw haw pa. Baon penklang yapi. Bat kabor daw mansim jong haw briw pasyapo. Kumtaki para bangit biin. Ay baw mansim jong briw niya siyong sa hakadokno jong ni. Knang baon penklang yangi. Habang iya lenti kum ki pilgrim hagani ke pertai. Wat penlip no yaw mansim. Ublay na kabanta ke buram jong Amen.